S, barcode kumno la mih shñiuh. Balei pyndait budam sopti haduh ryndang? Katno ngut la dep pyrshah samla phi barcode? Code katno ngut phi don ki ex girlfriend? Ju ïohsuk kynthai hi phi nalor ka lok jong phi. Phi sum katno sien shi taïew? Ngin leh kumno barcode ban ïa ïeit ïa shaniah bha sha samla? Rong aïu patlun poh jong phi? Ïa don briew em te iba wan. Nga la plie ka dukan. Customer pat ïa wan. Oh, la ïa wan. Balei barcode phi wan live? As long as I am alive, I will try to come live. Alright. Shu kwah leh phi, shu kwah pyrshang. Na bynta kiba bun ki paralok jong ngi ki kwah ba ngin ïaleh live kumne te nga pyrshang noh. Bah Jrong. Wait phang. Phai baroh kajuh jan. Nangta barcode la dep dih sha. Ngam pat dep leh phi, nga kwah ban ïaleh shuwa da kane ka live kret duk tak duk tak pat phi sha baroh khoit nangta ngin sa leh. Barcode topic aïu wan live kumne? Topic kumba nga la thoh tu khana lorni. Lada phi don khana lorni ngin ïa kren lang hangne. Kane ka shuki kaba don hangne hajan jong nga kane, kane ka dei na bynta jong phi iwei pa iwei kiba kwah ban wan live hangne ma nga, ngin ïa thir, ngin ïa tai, ngin ïa heh nia ba kiba bun kiwei kiwei mo. Kajuh ka por, ki don ki khana lorni kiba kine ki khynnah ki la ïa wanrah. Shah shuwa tiak barcode. Phi, shah tiak nga phi long hino phi paralok. Phi nga ngam dei u briew nang ban shah nga shu leh tang kumne, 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 kata ka la biang mo. Barcode, to ngan sum shuwa phi. La wan ha ka por ba nga hap sum noh, second wan ko ka por. Amis bym ïoh ïa don kan. Ym lei lei, ym lei lei. Phi don ha kano kano ka rukom ruh te kam lei lei, phi ïoh peit na khyndiat ruh ym lei lei. Kan bha ba phi leh noh ki kam ki jam kiba phi donkam ban leh. Te tama tang kata kawei ba phin ym peit live ha ka por ba sum lane ba kamra sum. Ïoh ka hap man ka phone ha um ba plum te la sniew sngewsynot. Pynmih biang kitu ki khubor comic se. Kane ka khubor kaba mynta ngin ïa kren pat mynta ïa ki khana lorni. Yes. Barcode sngewbha moi noh ïa ngi khyndiat. Moi. Nga dang bam shana ïa ine kupar. Oh, biang bha kata ka jingbam shana ka jong phi. Nangta i barcode sa lorni lang channel jong nga mo. Ai, Ïalam Lynti. Oh yes, this is the Ïalam Lynti channel. And according to the Ïalam Lynti channel, ooh, short videos. Oh, Khasi killer. Ka sa wan kai noh sha Tripura. Oh, kata keiñ, kata ruh hap ban thoh. Tripura. Ni, barcode la dep sum ne em phi? Hai re hai, kylli sa kata sa jingkylli ruh phi. Ni em don ka kamra sum, don kamra sum ni la mli sum shuwa. Sa wan noh. Of course, hap sum. Kam sum ne phi ka por mynta te, shipang shit, shipang khriat. Bym lah long. Ka um ruh bhot namar ba slap. Shai katu pia jong phi ba ai ka message say no to drugs. Ka don. But lada phi ruh phi kwah, phi lah ban comment, phi lah ban DM ïa nga hapoh ka Instagram, lehse nga lah ban ai giveaway, kin don ruh kiba don da ka dor. Te bad kiwei kiwei ruh kiba ngan nang pynmih nangne shakhmat kiba long ki merchandise kiba lah ban pynmih. Nga ruh nga kwah tu pia. To, lada phi kwah ngan sa buh, sa DM ïa nga hapoh Instagram. Barcode, don ba ksem te kiba thiah bad nga sma bha. Hai ri hai dang kata phi la thiah te la jat te dei. King S, barcode kumno la mih shñiuh khana lorni. Peit phi shñiuh jong nga u long kumno. La mih shñiuh ne. Kumba u long hi te nga tharai u biang hi ne phi ïa sngew kumno ne. Khana lorni. Tip top, khlem flop, handsome u bro hi te, Sami L Mairang. Khublei shibun, khublei shibun. Balei pyndait budam sopti haduh ryndang, khana lorni. Une, kane ka dei peit, nga ong ïa phi em, kane ka dei ka style. Lorni, katno ngut la dep pyrshah samla phi barcode ïathuh hok. Ym ju dei ban thok. Kiba pyrshah te la pyrshah bun, tangba hynrei kham long kam iwei ruh. Te bad long kam tang iwei hi, bad ita i shong ha ïing mynta, bad ita i dei lok i jong nga. Tang kata hi, ym don, ym jrong khlem ïa kane ka bynta nga te. Nga dei ba kale bha ha ka liang pyrshah samla mo. Barcode katno ngut phi don ki ex girlfriend? Nga nang pyrshah na phah kali tang iwei hi, bad ïa long kam noh. Bad kata ka jinglong kam noh, ka poi syndon shaduh ka jingïathoh, bad mynta i don i shong lang bad nga, bad in shong lang syndon bad nga ruh shirta jingim. Te don tang iwei, ngam don ex mo. Yes, dang mut sum kein barcode tangba su bynnud kwah kyrshan ka live jong phi. Ju ïohsuk kynthai hi phi nalor ka lok jong phi. Come on dude, phi mut ban ong kumno leh em da, ta phi dos. Kyrmen kita ki jait phi, ym ïahap phi kita. Kata te ka dei ban pynshlur phi ban ïahap lok lane ban ïa leit, ban ïa klim. Namar ba haba phi la don ïa ka briew ha ïing, ïa Ïa ka briew ba phi phi la i mon, ba phi phi la ïakren, ba phi phi la da ïathoh ïatar. Te phi phin ong ba leh i bha te kata ka dei kane lehse phi kren hangne tang ba kum ka kam kai lane ka kam shutia. Hynrei ngam pynshlur ïa phi phin kren kumne ki jaka paidbah. Namar ba ka long kumba ai jingkyrshan pynman ïa kine ki kam, lehse ki kam pynpait ïing, pynpait khiuja ïano ïano mo. Phi sum kano sien shi taïew, khana lorni, hai re hai. Man ba sngew jaboh. Sngew jaboh man ka sngi, hap sum man ka sngi hi kein. Lada sngew jaboh ha ka shi sngi ar sien lai sien ruh, hap sum ar sien lai sien. Ngin leh kumno Bah Kut ban ïa ïeit ïa shaniah bha shi samla. Ni nga la sngewthngan na phi, nga don shang shim um bad i biskit khyndiat tang wan shu bang, tang swan ïa shu. Nga don ka tiffin. Kaba la song lypa ïa ka ja kaba bang. Wat sngew ei ba ngan bam artat artat hangne mo. Kan hap ban kah khyndiat kumto khnang ba phin lait ïohi nga bam ïa u. To. Te ha kano ka dur ba phi phin ïohi bha shi samla dei ka dei kane kaba nyngkong. Kaba kongsan hi shuwa ba phi phin ïalang samla, ka dei ba phi phin kylli balei ba phi kwah ban ïalang samla. Lada phi kwah ban ïalang samla tang na ka daw ba ki paralok jong phi ki don samla, kan ym poi sha ei. Lada phi kwah ban ïalang samla tang na ka daw ba phi ong ba ka la dei ka por ïa phi phin ïalang samla, kan ym poi sha ei. Lada phi poi ïalang samla lehse tang na ka daw ba ong ba, kumba ki ong love at first sight, mo, phi shu kynduh hangto hangto syndet syndet ba phi ong ba i don itu jingktik mynsiem hangto hangto, phi ïalang samla, ka bha ban ïalang samla. Te lada phi mut hi ban ïalang samla naduh ba sdang hi ba phi ong ba nga ïalang samla, lane ïit ïa lade kein, balei ba phi ïalang samla, ba lada phi lap ïa kane ka jubab ba ka jingthmu jong phi, phi ïalang samla ka dei na ka daw ba phi don ka jingsngew kaba jan da bynta itu i paralok jong phi lane itu iba phi ïoh, phi itynnad. Bad katu ka jingitynnad iluk jong phi, phi kylla ban ïeit ïa i, phi kylla ban don ban kham sngewjan ïa i, ba phi phin ïakren, ba phi phin ïasam ïa kiei kiei para ma phi. Kat haduh ba haba phi don hapdeng ka jingsngew eh, jingsngew khim, jingsngew jynjar, ha ka jingmut jingpyrkhat, ka jingshem jong phi, phi leit sha i ban i ruh i wan sha phi. Da kaba leh kumta, phi poi ïajan, phi poi ban ïalang samla. Te kan ym poi kane u pud ba phi phin ong ban ïa ïeit ban ïa shaniah iwei iwei namar balei, ba ka jingïeit jingshaniah ka dep don lypa naduh shuwa ba phi phin ïalang. Te hynrei lada phi ong ba phin ïalang samla da kita ki rukom kiba nga jer ne, tang na ka daw ba ki ïalang samla kiwei, tang na ka daw ba la dei ka por, tang na ka daw ba phi shu iluk syndet syndet hangto hangto hi, ka mut kane ka mut la long noh kumba phi ïalang shuwa ne te phi sa wad jingshaniah hadien. Te hynrei kumba ka dei ban long hi man ka por, ha kano kano ka jingïadei ruh, phi dei ban wad shuwa ïa ka jingshaniah, jop shuwa ïa ka jingshaniah, jop shuwa ïa ka jingïeit, nangta phi sa ïalang, nangta phi sa ïaïaid. Lada phim don jingshaniah, lada phim don jingïeit, kam myntoi phin ïalang samla. Mo, te kumno pat ba phin ong ban ïeit ïa shaniah bha shi samla, lada phi la dep ïalang samla, ba phi sngew ba ka duna ka jingïeit, ka duna ka jingshaniah, phi hap ban ïawan lang baroh arngut, ïakren kein. Balei ba phi ïadon ha kane ka relationship? Aïu phi kwah iwei iwei, phi kwah aïu na kane ka relationship? Hato phi kwah tang ban shu ïaïaid, tang ban shu ïeit sngewtynnat paralok, ne hato phi don jingmut shisha ba phi phin ïaïaid da ki snem ki snem, lehse ban poi shaduh ka burom lehse. Te ba lada phi sngew ba phi, lada phi ïakren ba la baroh arngut phi don ïa kajuh ka thong, ïa kajuh jingthmu, te nga tharai kata ka lah ban wanrah ïa phi ba phin ïaieit, ba phin ïa kloi ban ïa shaniah iwei iwei. Mo. Ai iwei jingmut lane jingsneng ba shong nia ïa ki khun samla. Tang kawei. Wat sngewnang. Lada phi dei uba stad tam ha ka kot, stad tam ban shad, stad tam ban rwai. Leh kano kano ruh ha ka imlang sahlang, ha ka jingim, wat sngewnang. Lada phi ïaid ha ka lynti jong ka jingsngewrit, ba lada phi sngewthuh ba ki dang bun ba kiei kiei ha ka jingim kiba phi phim pat nang, dei tang ha kata ka por ba phi phin sngewthuh ba ka pyrthei ka ïar bha. Kata dei, sa tang lada phi lah ban ai shuwa ka definition jong ka chapri te kan suk. Te hynrei chapri te ka dei tang kata hi ba ong ïa phi mynne. Wat sngewnang. Ki briew kiba sngewnang ki dei ki chapri. Mo, te lada phi i hei hei ruh kitu kiba sngewnang, kiba leh banang, kiba leh triem, itu dei ki chapri. Rong aïu patlun poh jong phi, la jat at leh shane videos. Shu guess nga te pink tharai ne kumno, wat sngew ïa lor ni. Da phi thuh sha ka jong phi te nga sa ïathuh kan.